Sa shisien ïa ka por mynta nga dap da ka jingkmen, da ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa kaba nga ïoh pat ban pynsngew ïa kane ka khubor sha phi ïa kane ka step. Nga pdiang sngewbha ïa phi uwei pa uwei baroh sha kane ka channel jong ka Porternet. Bad ïa phi kiba sngap mynta bad kiba sngap ruh kham shibit. Nga ai khublei lang ïa phi uwei pa uwei baroh kiba sngap na kane ka jylla ka jong ngi, kiba sngap kylleng ka pyrthei. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga dap sha da ka jingsngewieit, da ka jingsngewkmen na ka bynta jong phi. Na ka por sha ka por kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong. U Jisu la ong mo, u ong bym tang da kpu hi ba u briew un im, hynrei da ka ktien baroh kaba mih na ka shyntur ka jong U Blei. Da shisha ngin ym lah ban im khlem ka ja, khlem ka doh, na ka bynta kane ka doh ka jong ngi, na ka bynta kane ka met ka jong ngi. Ngi hap ban bam, ngi hap ban dih khnang ban khlaiñ. Ba ka long kumjuh ruh na ka bynta ka mynsiem, ngi hap ban bam, ngi hap ban dih ïa kane ka ktien ka jong U Blei uba long u kpu, uba long ka um na ka bynta ka mynsiem ka jong ngi. Te dei hangta nga ainguh ïa U Blei, phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, phi don ïa ka bor, phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, phi don shisha ïa ka jingim bad ïa ka atiar ïa kaba phi lah ban ïaleh. Lada ka wan ka jingpynshoi, lada ka wan ki jingeh, ki jingïaleh, lada ka wan kano kano kaba wan ban thombor ïa ka jingim ka jong phi, thikna ba 100 na 100 phin jop haba phi don ïa ka ktien ka jong U Blei. Lymda kumta phin liem lyndang bad kumta phin sa shah rem. Namar ba ka jingïaleh kam dei shisha tang kata kaba kynja doh, hynrei ka dei kaba kynja mynsiem. Te dei hangta haba phi don ïa ka ktien, phi don ïa ka atiar kaba kynja mynsiem, thikna beit phin jop beit ïa ki thma ha ka jingim ka jong phi. Balei ngi pynsngew ïa ka ktien jong U Blei katne katne? Ka daw ka long namar ba nga kwah lane ngi kum ka jingshakri ne U Blei, U Jisu u kwah ïa ngi ïa kaba ngin jop ïa kita ki thma kiba man la ka sngi ha ka jingim ka jong ngi. Ha kane ka por nga kwah ban pule na kane ka bynta. Kane ka bynta kaba ki khun Israel ki la shah jop thma, ki la shah ring mraw. Ka mynsiem jong ki ka sngewsih, ka mynsiem jong ki ka la noh liaw, ka don hapdeng ka jingkhuslai. Bad nga kwah ban pule ha kane ka por na ka Salm 137, ka ong kumne: Harud ki wah Babilon hangta ngi la shong bad ngi la ïam haba ngi kynmaw ïa ka Seion. Kane ka long ka jingshisha em. Ha ka por ba ki don ha ka Seion, ha ka por ba ki don hapoh Israel, phi, kine em, kim kynmaw te ïa kata ka jingitynnad jong kata ka ri, lane ban sngewnguh ruh ïa uta uba la ai ïa ka ri. Kim don ïa kata ka jingsngewbang ban shakri ruh ïa une U Blei uba la kyrkhu ïa ki. Hynrei ynda haba la shim noh ïa ki na kata ka ri, ki kynmaw ïa ka Seion. Te ka dei kata ka ju long ruh ha ka jingim briew ka jong ngi, katba ngi dang ïadon lang, ngim ju nang eh ban kheiñ kor ne ban kheiñ kordor ïa kita ki briew kiba don hajan jong ngi, lane ïa kita kiei kiei kiba U Blei u ai ha ka jingim jong ngi. Teng teng haba ngi don, teng teng ngi iwit, teng teng ngi thait, ngi ngiah, ngi kren beiñ, ngi kren khoh ïa ki, lane kumta ngi isalia ïa ki. Bad teng teng ngim don ruh ka jingsngewnguh na ka bynta jong ki. Hynrei ynda haba ngi la duh noh ïa ki, ynda haba ngim ïoh shuh em, hangta ngi sa kheiñ, ani utu u briew ba kordor, ani katu ka briew ka dei kaba kordor, ani kine ki khun dei kiba kordor, ani ka tnga ka dei une u tnga uba kordor, kine kiba ha ïing ne kmie kpa ki long kiba kordor, ynda haba ki kim don shuh bad ngi. Kata ka dei ka jinglong jong u briew, lada ki kmie ki kpa ki dang don, teng teng ngim ju kheiñ kor, teng teng ngim ju burom hi ruh ïa ki, hynrei ynda la ïap em, ani khawai da ka jingkhawai kaba heh bha. Ba la dap snem lei dei kham heh shuh shuh kata ka jingkhawai. Ban kynmaw ïeit ïa i mei, ban kynmaw ïeit ïa i pa. Hynrei katba ki dang pang, katba ki dang shitom, lehse ha ka por tymmen ka jong ki, nga sngew ba tang shi klat ka um ruh ym don nongleit ai, ym don nongleit kylli phi thngan, ne phi kwah dih sha noh, lane phi kwah ban bam ja noh, ym don nongkylli. Teng teng ki la shu long mlien noh, la shu long mlien noh, bad ngim kheiñ ïa kata ka jingkordor ka jong ki, ba kata ka jingdon ka jong ki shisha ka long shisha kaba kordor, ba ka jingdon jong ki ka long shisha keiñ ka jingshngaiñ ïa ka ïing ka sem, ïa ka jingim jong ngi kum ki khun ki kti. Te dei hangta kine ki khun Israel ha kane ka por, katba ki dang don hapoh ka Seion, ha kata ka jaka kaba U Blei u la kyrkhu ïa ki, ki klet ïa U Blei, ki mane blei thaw, ki phai dien na U Blei, ki klet ïa kata kaei kaei kaba U Blei u la kyrkhu, ynda haba ki la shah ring mraw, ki sa kynmaw ïa ka Seion. Ki leh aïu hangta? Ki la ïashong, ki la ïaïam haba ki la kynmaw ïa ka Seion. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane kawei. U briew u lah ban ïeh noh ïa phi, lane ki briew ki lah ban ïeh noh ïa phi em, hynrei U Trai um shym la ïeh noh ïa phi. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi em, kaba kham kordor eh ka jingim ka jong ngi kam dei eh ruh tang ba don ki briew, hynrei kaba kham kordor eh ka dei kaba u don U Trai. Bad haba U Trai u don bad phi em, wat ai ba une U Trai un duh noh na ka jingim ka jong phi. Namar ba lada phi kyntait shi kyntait ïa u, lada phim kheiñ kor ïa u em, U Trai u dei U Blei em uba, phi, ta ka ktien jong U Blei ka ong, "Do not grieve the Holy Spirit." Ne wat ai ban pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid. Namar lada ngi pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid, U Mynsiem Bakhuid u lah ban kynriah noh. U Mynsiem Bakhuid u lah ban leit noh. Ynda la leit U Mynsiem Bakhuid em, lada phi kwah ïa kdok ruh em phin ym ïoh shuh. Te dei mynta kwah ban ong ïa phi, katba U Trai u dang don ryngkat bad phi, katba U Trai u dang ïarap ïa phi, katba U Trai em u dang leh bha ïa ka jingim jong phi, kheiñ kordor ïa kata. U Blei u la ai ngi kat kane ka ri kaba itynnad, kat kane ka jaka kaba ka um, ka lyer, kaei kaei baroh ka biang lano shadong. Ba ki briew ki wan shane ki jaw dud, ki briew ki wan shane, ani, ki da shu ong ba ade shi ade ka jingitynnad. Katne U Blei u la kyrkhu, ka dei ïa ngi em ban mane ïa U Trai, ka dei ïa ngi ban kyrkhu ïa u, ka dei ïa ngi em ban da sumar ruh ïa kane ka mariang, ïa kane ka shnong ka thaw ka jong ngi, kaei kaei baroh, ïa kaba ngin im shisha kata ka jingim em kaba U Blei haba u ai ïa kane ka ri em un da sngewhun te, namar ba ngi sumar ïa ka. Bad ym tang kata, ba ngin im ka jingim ruh em, ka jingim kaba don akor, ka jingim kaba riewblei, ka jingim kaba dap shisha da ka jingkmen ïa kaba ngin ïoh ban shakri ïa U Blei. Bunsien ngi im ha kane ka ri kaba kyrkhu U Blei kat kane, teng teng ngi ïaid sharum shaneng, ngi tim da ka sih da ka sang. Phi tip ngi tim ïano? Ngi tim ïa kane ka ri, ngi tim ïa lade, ngi tim ïa kane ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Phi trai U Blei um sngewsih. Teng teng ngi ba da ñiah kali, teng teng ïa bakla tang mano mala ruh, la ïa tim da ka sih ka sang. Ani, nga pang ka mynsiem ban ïohsngew. Nga i kumba ngim ïa burom shuh iwei iwei, ym don shuh kata ka jingsngew briew, ym don shuh kata ka jingïaieit, ym don shuh kum kata. Da ka sih beit pluk plak tim beit hangto, nga i kumto ka sngi dang ïa cross mo kata ka bike ka wan kumto, to ka kali ka wan kumto. Bakla to u bike wan tur beit. Une u bah u shong na khmat nga bud nadien, nga ong, balei bah phi ïaid kumto? Une u tim na ka sih. Ong ani trai u tim ïano, u tim ïa lade, u tim ïa kane ka ri, u tim ïa kane ka jaka. Te haba tim te, peit ïoh ngi duh noh ïa kane ka ri. Peit ïoh ba ngi duh noh ïa kane ka jingai ka jong U Blei. Kumba kine ki khun Israel namar ba kim kheiñ snep ïa U Blei, kim kheiñ snep ïa ruh ïa u briew. Ki phai dien ban shakri ïa kita ki blei thaw ki jong ki. Ynda haba ki la duh, ki la shong ha kita ki wah ha Babilon. Ym dei shuh ka ri la jong, ka la dei ka ri nongwei. Hangta ki la ïashong ba ki la ïaïam haba ki kynmaw ïa ka Seion. Peit ïoh ba ngi duh noh ïa kane ka ri. Lada ngi duh, ïoh ngi long nongwei ha la ka jong ka ri. Ïoh ngi shah ring mraw noh. Ka lah ban long ha kano kano ka por U Blei lada u la ngiah em, ïoh ba u ai noh ïa kane ka ri ka jong ngi sha kiwei pat. Te dei mynta kan ym don kano kano ka aiñ kaba lah ban ïada, kan ym don kano kano ka bor kaba lah ban ïada ïa ngi. Nga kwah ban ong ïa phi, lada U Blei u ai ïa kane ka ri sha kiwei em, te da ha kata ka por nai shong pat ha kata ki rud Babilon ban ïaïam. Namar U Blei em, u kwah ïa ngi ba ngin sngewnguh ïa ki briew kiba ïadon lang bad ngi, ïa kane ka jaka kaba U Blei u la ai ïa ngi, ïa kane ka jingkyrkhu kat kane kaba U Blei u la ai. Ba ngin mane U Trai, ngin pyndonburom ïa U Blei, kumjuh ngin ïa burom markylliang iwei ïa iwei. Ba ka dei kata ka jingïeit ka jong U Blei ka dei ban dap, la ka dei ka shnong ka thaw, ne dei ha ki longïing ki longsem ki jong ngi, ha ka jaka treikam ki jong ngi, ha ki jaka ki ïew ki hat ki jong ngi, hangno hangno ba ngi don. Ai ba ngin kynmaw ba ngi dei ban long ki briew kiba don ka jingkitkhlieh, ki briew kiba don ïa ka jingsngewnguh, ki briew kiba dap da ka jingïeit, bad kiba don shisha ïa kata ka jingphikir bad ka jingadkar, ïa kaba ngin ym tim ïa kane ka ri, ïa kaba ngin ym leh kano kano ïa kaba U Blei u sngewsih. Lymda kumta, kum ki khun Israel, kin shu shong sah ha kata ka wah ha Babilon, kin ïaïam ban shu kynmaw ïa kata kaba la duh. Ki khun Israel ki shah ring mraw 70 snem. 70 snem. 70 snem kam dei ki snem kiba khyndiat. 70 snem ka dei shirta briew. Mo, ka dei shi pateng bynriew. Ani, nga kwah ban ong ïa phi em, ka eh than lada ka long ha kata ka dur. Ba ka Baibl ka ong kumne, ha ki dieng jaitbynriew hapdeng jong ngi ngi la sdien ïa la ki duitara. Namar hangta ki la ring mraw ïa ngi, ki la pan ïa ki jingrwai na ngi. Ïa kita kiba la pynjot ïa ngi ki la pan ïa ki jingleh kmen. Ki la ïa ong, to rwai ha ngi ki jingrwai Seion. Kumno ngin ïa rwai ki jingrwai U Trai ka ri nongwei? Lada ngan klet ïa pha ko Jerusalem, to ki kti kamon jong nga kan klet ïa la ka jingtbit. Bad kine ki briew mo kiba nga sngew ba ka long kum kane ka jylla jong ngi hi. Ba ynda la shah ring mraw, kine kiba ring mraw kin ong, to rwai rwai, phi dei ba nang em ban tem guitar? Phi nang em ban rwai, rwai rwai, ngin ïa sngap kai ma ngi. Phi tip, ha kata ka por phin rwai kumno? Phim dei shuh phi rwai kum celebrity, phin rwai kum u mraw. Phin rwai kum kita kiba la shah ñiew beiñ. Kin ong rwai rwai rwai, kin kawang 100 shi tyngka. Rwai. Kin ïa peit kai, ki lah ban ïa rkhie ruh. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi sha kane ka jylla jong ngi ka dei ka jylla kaba U Blei u la ai ka gift. Uwei pa uwei u khynnah nga i u nang ban tem guitar, nang beit te ban tem ka jingtem kano u nang beit. Ka dei ka gift kaba U Blei u la ai ngi, ngi lah ban rwai, ngi lah ban ïaroh. Ba kane ka gift em kam dei ïa ngi ban shu pynlut kai na ban rwai ki jingrwai blei thaw, ban rwai ki jingrwai em ki bym pyndonburom ïa U Blei. Ki jingtem kaba ngi tem hato ka pyndonburom ne em ïa U Blei? Te dei mynta ïoh ba kine ruh em ha ka jaka mynta ka long jingkyrkhu ïa ngi ha kawei ka sngi kan sa ka la long tang ka jingshah rkhie beiñ ha khmat ki nongshun. Te dei mynta ki ong kumno hangne? Ki la pan ïa kita ki jingrwai na ngi bad ki leh aïu, ki la ïawah noh te ïa kita ki dieng. Ki la sdien ïa kita ki duitara ka jong ki ha kita ki dieng jaitbynriew. Ki la surrender ïa ka rwai ka siaw, ki la surrender ïa kata ka tem ka put namar ki ong myntoi shuh namar ba ngi ngi la long mraw. Te dei mynta kwah ban ong ïa phi kane ka por kaba mynta lane ka sngi kaba mynta, U Blei u la ai phi ka gift. Pyndonkam ïa ka na ka bynta U Blei. Namar ka gift baroh ka dei kaba U Blei u ai. Ka jinglah baroh kaba ngi ngi ïoh ka dei na U Blei. Ba haba ngi rwai ngi ïaroh, haba ngi tem ngi put, ngi rwai ngi siaw, ka dei ïa ngi ban pyndonburom ïa U Trai. Ba dei mynta hangne ruh ki la sngew, ki sngew diaw kata ka mynsiem, ki ong kumno ngin rwai ki jingrwai ki jong U Trai ha ka ri nongwei lada ngan klet ïa pha ko Jerusalem, to ka kti kamon jong nga kan klet noh ïa ka jingtbit. Hangne pat kine ki phah rwai ba kine ki ong ngin rwai ïa ka jingrwai ki jong U Trai. Ong lada ngim rwai ïa ka jingrwai ka jong U Trai ha ka ri nongwei, ai ba ngan klet noh ïa ka jingtbit ka kti ka jong nga. Ai nguh pat ïa U Blei, ynda haba ki la shah ring mraw, ynda haba ki la shah tan sha kata ka ri nongwei, haba ki la duh lut baroh, hangta ki kynmaw ïa U Trai. Ki ong baroh shi katta ngi tem jingrwai pyrthei. Te mynta pat te to ngi ïa rwai noh ka jingrwai U Trai. To ngi ïa tem noh jingrwai U Trai. Bad ki ong kane kawei ruh lada ngim tem ïa ka jingrwai ka jong U Trai, ai ba ka kti kamon jong nga ngan klet noh ïa ka jingtbit. Mano ba ai kita ki jingtbit? U dei U Trai. Hadien kita pat ki sngewthuh ngin ïa rwai ïa ka jingrwai ka jong U Trai. Namar ka dei tang ha ka jingrwai U Trai ba ka don ka jingkmen, ba ka don ruh ka jingpynsleh, ka don ka jingpynkhiah. Namar kine ki la pan ïa ka jingrwai na ngi, ba kita kiba la pynjot ïa ngi ki la pan ïa ka jingleh kmen. Ba ki la ong to rwai ha ngi na ki jingrwai Seion. Ki pan ïa ka jingleh kmen. Namar ki sngewthuh ïa kane kawei ba ki nang hi, nga trai, nga ngeit ïa kane kawei ba ki nong Babilon ki nang hi ban tem, ki nang hi ban put. Tang ba kim nang pat ban rwai ban tem ïa kita ki jingrwai kiba lah ban wanrah ïa ka jingkmen. Lehse ka jingrwai ka jong ki ka dei kaba shu kmen tang haba kynja doh. Hynrei kam don ka jingkmen kaba kynja mynsiem. Ki phah rwai ha kine namar ki tip ba ki khun Israel ki nang ban tem ïa ka jingtem ka jong U Trai, ban rwai ïa ka jingrwai U Trai. Lehse ki la ju sngew ïa kata ba haba ki rwai ka don ka jingshem mynsiem, ka don ka jingpynkynduh, ka don ka jingpynkhiah, kata kaba shapoh jong ka mynsiem. Ki ong to tem ïa ka jingrwai jong ka Seion ha khmat jong ngi. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, ka jingrwai hi te kaba lah ban long jingkyrkhu ka dei tang ka jingrwai kaba ngi pyndonkam ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Ka jingrwai hi kaba long jingkyrkhu ka dei haba ngi pyndonkam ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingrwai jong ka Seion, ka jingtem jong ka Seion. Bad haba ki briew ki ong ïa ngi ban rwai, rwai ka jingrwai jong U Trai. Wat lehraiñ. Phi kiba don sap, don phong, phi kiba don shisha ïa kata ka jinglah. Lada khot ïa phi ban rwai ha ki restaurant, lada khot ïa phi ban rwai ha ki lynti shnong lane ha ki jaka ïew jaka hat, rwai da ka jingrwai ka jong U Trai. Namar kita kiba sngap kin ïoh ïa ka jingkmen. U Blei um shym la ai kai ïa ngi ïa kane ka gift. U Blei um shym la ai kai ïa ngi ïa kane ka jinglah. U ai ïa ngi ba ngin long ka daw jong ka jingkyrkhu. Kine ki sngewthuh ba ynda haba ki la shah tan mraw, ki sngewthuh ïa ka jingkordor, ka jingtem, bad ïa kata ka put ka tem lane ka rwai ka siaw, ki jingrwai ki jong U Trai. Ki ong ïa kane ka ktien ruh, te u thylliej jong nga un dam bit ha ka nongshyntur jong nga lada ngam kynmaw ïa pha, ba lada ngam jied ïa ka Jerusalem nalor ka jingkmen ba tam eh jong nga. Ym dei tang ka kti ba ngin klet noh ïa ka jingtbit. Ki ong ruh u thylliej jong nga un dam bit noh ha ka nongshyntur jong nga. Shisha lada ngim rwai, lada ngim phla, lada ngim sakhi, lada ngim pynbna ïa ka kyrteng ka jong U Jisu lyngba ki jingrwai ki jingïaroh, kine ki ong, ai u thylliej jong nga ruh un dam bit. Ai ba ngin long haduh katta. Lada ngim tem em, ai ba kan klet noh kata ka jingtbit. Lada ngim rwai, ai ba kan dam bit noh kata ka thylliej ha kata ki nongshyntur ka jong ngi. Ba U Trai un kyrkhu ïa ngi kane ka por kaba mynta. Te dei mynta kwah ban ong ïa phi, katba U Trai u nang kyrkhu ïa ngi, Ka u dang ai ïa ka ri, ngin kheiñ kordor ïa ka ri, ngin kheiñ kordor ïa ki gifts kiba U Blei u ai, ngin kheiñ kordor ïa kita ki paramarjan ki jong ngi, ïa kita ki briew ba la ai ruh ka jingim ka jong ngi, lada ïa family ka jong ngi, ki bahaïing basem ka jong ngi, ki paralok ki parajor ki jong ngi. Ngin kheiñ kordor ïa ki. Ïa ki kmie ki kpa ki jong ngi, ngin kheiñ kordor ïa ki. Ka myntoi ban kynmaw ïa ki ynda ba ngi la duh ïa ki. Ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi ka mynta. Katba U Blei u dang ai ïa ka ri ruh, to ai ba ngin kheiñ kordor ïa ka ri ka jong ngi. Bad nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi. Kan ym poi ka por ba ngin sa poi sha ka jingrung mraw. Kan ym poi tad kum kata ka por lano lano ruh, lada ngi ïai kynmaw ban tem, ban rwai, ban ïaroh, ban kheiñ kordor ïa ka kyrteng ka jong U Trai bad ïa U Jisu hi ha ka jingim ka jong ngi. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Trai, kane ka por nga ainguh ïa me ko Pa, ïa kaba nga ïoh pat ban ïa kren bad kine ki khun ki jong me kane ka por mynta. Ka ktien jong me ka dei kaba im, ka ktien jong me ka dei kaba shisha, ka ktien ka jong me kaba ym ju kylla, kaba pynkynmaw ïa ngi ko Trai ïa kaba ngi dei ban kheiñ kordor ïa kita ki jingai ki jong me. Ki briew kiba don ha ka jingim ka jong ngi, kane ka ri kaba me la ai, kane ka jaka kaba me la ai, ïa ka jingkyrkhu kaba me la ai, ïa ka jinglah kaba me la ai. Trai shisha, ïa kita ki gifts ko Trai kaba me la ai ha ka jingim jong ngi, ba ngin ym klet te Trai. Ai ba ki briew ki jong me, ai ba ka jingsawa ka jong me kan sawa kylleng kane ka ri ka jong ngi. Ki jingtem, ki jingput, ki jingrwai, ki jingsiaw kin sawa ïa ka kyrteng ka jong me Trai. Kan sawa ko Kynrad Trai ka gospel. Kan sawa ko Kynrad ka burom ka jong me kylleng. Namar me la kyrkhu ïa ki khun ki jong ngi ha ki kti ki jong ki bad ha u thylliej jong ki ïa ka sap kaba kyrpang, ïa kaba me la ai ïa ki kti ban nang ban tem bad ïa u thylliej ban nang ban rwai. Kyrkhu ïa ki khun ki jong me Trai ïa ka sap kaba me la ai. Bad ïa Trai shisha men kyrkhu ngi iwei pa iwei ba ngin long ki briew kiba pyndon burom ïa me, ba ngin ym klet ïa me ko Trai. Katne me la kyrkhu ïa ngi, katne ko Trai me la theh ko Trai ïa ka jingisynei ka jingaiei ka jong me ha ka jingim jong ngi. Ngin ym klet A Blei kum ka jaitbynriew ko Trai, kum ki briew kiba ïeit ïa me ko Trai, kum kita kiba shakri ïa me, ngin ym klet ïa me te Trai. Ngi sngewnguh Trai, kyrkhu la ki jong ki briew ki jong me, ai bor shuh ïa ki, Mynsiem Bakhuid dap shuh shuh ïa ki, ba kin im ban phla ban sakhi ïa me, ba kin rwai ban phla ban pynbna ïa ka kyrteng ka jong me ban kita ki jingrwai jong ka Seion ha kane ka jylla Trai. Nga duwai nga kyrkhu ïa kine ki khun ki jong me, pyndonkam iwei pa iwei ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ba nga da khang ïa ka jingtrei ka jong u bymman, ïa ka shyntur, kiba kren ïa ka sih ka sang, nga khang ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ki kti kiba trei ka kam basniew, nga khang ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Kane ka ksuid, kane ka bor bymman, ka bor jingdum kaba trei kam kan duh kan dam. Bad U Mynsiem Bakhuid un ïoh jaka. U Mynsiem Bakhuid un pyndonkam ïa kine ki khun. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem biang lashai ka sngi ha kawei pat ka khubor step. Khublei shibun. Amen.